Te komen ko para be ye ngila poisha katayo ka basaw ha kane kapor adven. Menta ka singi try basaw ha kapor adven. Ngiyos ngo ye kijing pule ki bas ngo tenat ba. Bat nga ay kane kamat puson na mar menen dala wai mas. Don shibun ba ki rangba ki longkemi ki bawan sanga ki ong padar ngi claim record ya ka jingkren jong pi komtas ha se penmi ha ka YouTube te da ka boko ngo eki ngam ban se ban ai ni i mat puson i balengkot kamtam ha ka gospel ka mangila pule menta ka sngi na ka gospel jong u Lukas bakoin pitip ba po India jongi ka jinget kalawan nadu usnem san po ar lengba u Thomas bakoin Henry hedin ga jingklat no jong u Thomas bakoin ka jing le syak penyap martir jong u Thomas bakoin ngam tip adu kat no ka balang ka khlanya tu ko por Henry wat la kataru haus nem syajar lai spa sau po ar ni sau po lai sau po sau hadu sau po prater ter ki missionary ki lastang konwan ki ban kong ki missionary ki Dominican missionary ki poi sepo kalikat sepo South India but kila persang ban yalap ya ka gospel Henry bun ba ki briu ki bam ngej mo ki bam ki ba shifting yo la se ki ni ki missionary tel ong ba don uwe u riu rang ba ubam ngej blay ngej ki blay Hindu ngej ki blay Muslim ngej ki blay ki blay kam tam ya ka ya blay jungi ya Jesus Christ te Henry haba kini ki missionary ki wan uang ba u pej sian ba ki yo la se na mar budai ubriu u badan kata kebor yo la se ula ban par ki cha ki snong ki thau jung ki de na kata shaka ri jung ki de na kata dau u pe sian bahai ki kumno ki ya ki yang kumno ki yalap kumno ki kren kumno ki khana kumno ki kendu ki we ki brio te kani ka jing pe chung kala shong hadu tip lai house nem hadin kata u par ki brio ban le pe kapor man mit kile ayu kini ki missionary kita ki beriu ki wan report syau ki ong ba kumba ki long man sengi men mitru ki long kumju ki kmen ki ruai ki siau ki duai hadin ka to kat nepor dala dehi ulai je kendu ye kini ki missionary uong bali pi ki long yalap jong kan ka balang Kristen pi per na ki we ki nong yalap niam pi pu samarki pi dap boro dang jingkmen walada pimnang kaktin katelik walada pimdon kajaka kaputa pimdon ka building ni ki ying pakidulan Henry bali pi long ki briu ki bakmen boro ka ka daw ko bapelong pi ban kmen boro te uwe na kita ki missionary ubalong kumukli urang ba jungki wap yalam ya ki we pat ki taki Dominican missionaries uong iki namarba ngira ya ujisu don rengkat bat ngi takadaw ngi dap da kajing kemen bor haba yo sngo ye kata tau rong ba uong iki long na em bangaru ngan yo tau jisu hapo junga knang ba ngala ban ai kajing kemen sya kaying kasem kumba ma pi ai kajing kemen pi ai kajing pu samarki si kibri boro long na em pen ai nga yo tau jisu ba mangaru ngala ban long kajing kemen ya kaying kasem ya ka shnong katau ban belengkot ya ka story utau briu u kalalong Kristen nakadaw jong kita ki missionary ki bapen ya kajing kemen ki bapen da ka kmat sampu reki da ka kmat bu samarki jungki namar baki ong baki don ujisu harangkat berki kira ya ujisu kat se baki leit nakata daw ki ai kata kajing kemen ki ai kata kajing pu samarki kata kajing suk sya baro ki briu ki bayu iki habang puson bai kani kajinja hakis pas nem ki balat dep kano kapan ketik ru yang ba ladangi kwa ban long sisai ta ki briu ki ba ai jing kemen ni ki wei ki ba ai jing kemen ni ki men ki para ngide ban don ujisu hapo jungi ngide ban ra e ujisu ngide ban kit ya ujisu habang kit ya ujisu habang ngira ya ujisu klempep kumbalong ujisu ngindap da kacing ngindap da kacing kemen
Bat kibriu ki bayu ingi ngin kring ki shau Jesu. Baling ong ipi ka ne namar ka gospel ka bangi pule men takasngi ka jingle jongo jong ka Maria sa ka bakha jong ka Elizabeth. Haba ka Elizabeth ka yu ka Maria ka no ka dapat ka jingkemen ka gospel ka ong. I klung ka po jong ka ikenji da ka jingkemen ka gospel ka ong. Ngakwa ban kelipi. Balay ita iklung ka po jong ka Elizabeth ikenji da ka jingkemen. Balay ka Elizabeth ka dap da ka jingkemen. Ka daw ka long ba ka Maria ka ra ayo Jesu. Haku po jong ka oi Henry haka jing mud jing perkat jong ka. Tak daw ka Maria ka long ka dak jong ka jingkemen ya ka Elizabeth. Om tang ya ka jing mon jong jong ka Henry namar baka Maria ka ra ayo Jesu. Pikwa benlong ka daw jong ka jingkemen jong ka yeng ka sem. Pikwa benlong ka daw jong ka jinsuk haka imlang ka salang. Pidai ban ra ayo Jesu kumba ka Maria ka le. Ka ra ayo Jesu pat kali ye kendu ya kibriu ki badon kam ya ke Elizabeth ke badon kam ya ka. Kani kadi kepon ke banang kong ke mangakwa bangin ya. Puson kat bangin dang penkre na ka benta ka Christmas. Kapaar habau angel uladep on penbenai ke Maria bahkan ka yau Jesu bahkan pun kun bahkan ka yau Jesu hakatu kepor umdon mobile umdon Facebook umdon Instagram baka Maria kan post kan ong ba nga wa angel la wan jungo ya nga bat mentang ala armet la kebor jungo mensim bukuit ka klem ya tu yanoru hadin ka tot nesngi ka Maria kami nalashnong kalek shaying jong Zekaria shaying jong ka Elizabeth klem da tu yano ba kala armet klem da tu yano ba u angel ulawan pau ya ka Henry kebalengo pat anda kalapoi haying jong Zekaria ka Elizabeth kasngo tu bat ka ong ye kitu ki kentin ka bangi pule ka gospel long mapi ka bala karku ka bala sangap ya ketin jong ublei bat ki kam bapla kin urlong long mapi ka balong ka nong ka blei ka Elizabeth ka ong haba baro ki briu kimitu kimtip ya kata ka jinja ha ka jin im jong ka Maria Henry ka Elizabeth pat katip ngamar we nga keling ong kumno ka Elizabeth katip haba ka Maria ka klem da phone ka to ka por oi klem don phone ka klem da le yetu kane ka digisin ka banengkong baka Maria bar ka Elizabeth kia kendu hadin kane ka jingon pau jong angel ha ka Maria ti kumno ka Elizabeth katip baka Maria ru ka pun kun pule biang ka gospel ka ong haba ka Elizabeth kala dab do mensim bakhoy hang takin kasayu ya ka Maria ba ka pun kun yau Jesu ba ka ra yau Jesu bunsin haga jing im junga ba jing piru komen ko para ngim ya kadur jong ublei haki men ki para jongi penban ngi ki bagi de kinong shun ngi ki bagi de kinong bisni ngi ki bagi de ki mau jentut la ka jing im jongi hoi yo le se ki la bandei tangba lada kum ka Elizabeth lada ngidap dau men sim bokoi ngin ba kitu ki briu baro ki bau blei la tawa ka dur la jong kumba ko ong kitab Genesis kidei kibara yau Jesu tangba ngila benle ya kata lada ni pendap elade dau mensim bakuit kumba ke Elizabeth kala pendap elade dau mensim bakuit ka itu yau Jesu ubadon ha ka Maria ngabat piru lada boro-bor ngi pendap elade dau mensim bakuit ngin itu baki men ki parajungi kidei kibadap kibara yau Jesu kidei ki kun jong ublei pat habangi le kemta nginam don kejinya bisni nginam don kajing ya kan at nginam don kajing ya kedokti ya kajing bakla jung kiwei Henry ngin stang ban bau blei udon ha kadur jong iwei pa iwei nangi na kata kadau
ka gospel ka bamta ka sngi ka bangi pule ka khot ka weru inga bat pi bangin pendap yo mensim bakuit klang ba ha ka sngi Christmas ngin yu i yo Jisu ba ukha ha ki men ki para jungi lada pi dap do mensim bakuit pin yu i ba u Jisu un kha hanga hai mei pa ha ki bahi ngasem kanai king galong ke ka ba koridor ban yu i ya ka jing ba jong ki wei ban yu i ya ka jing suk jong ki wei ban yu i ya ka jing kemen jong ki wei ngi dei bor ban long ki briu ki ba pendap ya de daw men sim ba koy bat ka ba khadu ha ka gospel ngi pule men ta kasngi ka Maria ka Chloe wat yala de kala armet ka her bran ban lek ya kendu ya ka Elizabeth ban lek ya rap ya ka namar ka Elizabeth kamla shu menteri kam namar kala jendei ke por bahkan kha yau kun jongka Maria ka sutu ya ke jindon kam jongka Elizabeth kumta kamare bran ban lek ya rap ya ka kani king jing khot na ka benda jong abat jong pi bangin long bor ki briu ki bakloi ban ya rap na ka benta ki to ki bedon kam pej ya kanuksa jongka Christmas hiru haba ngila ngop hakapop habangi kibriu ngila ngop hakapop ublei ukloi ban ya rap yangi upha wat elau kun uba ije ban wan pen im yangi kata ka di long jong ublei uba kloi ban ya rap kata ka di long jong ka Maria ka ba kloi ban ya rap lakot lawer yang abat ye piru bangin long kibriu ki ba kloi ban ya rap kam tam ye kito ki bedon kam na kata kadau u kupa bukoi upo Francis na du ka sngi ka bolo asyajit kum u kupa bukoi ka tin im sngi jung u bat ka jing pta jung u bor yaki lengdo iki riuniam yaki para Kristen ka long bangin long ki briu ki bakloi ban yarap na ka benta kito ki badon kam de menda ka sngi kat ba ngidang pan kre na ka benta ka ni Christmas ngakwa ba pin kan mau iki ni light li ki point ka belengkong bangin long kum ka Maria ka bara yau Jisu syakito baro ki badon kam syakito baro ki bamdon syu ka jing suk ka jing kemen ra yau Jisu long ka dau jong ka jing kemen na ka benta ki we bat ka baar kum balong ka Elizabeth pendap ila de daw mensim bakoy kenang bangin yu i bau Jisu udon rengkat bat ngi iwe pa iwe bat ka balai long borobor ki Kristen ki bakloi ban yarap kam tam na ka benta gitu ki badan kam ya ki yarap jungi kumbau bleu le upha ya lau kun ban yarap yangi ki belok ngop ha ka pop kumba ka Maria ka Chloe ka mare bran ban le yarap ya ka bakha jongka ka Elizabeth yang abat ya piru la khot ban long kumju ban long kita ki nong yarap na ka benta gitu ki badan kam ublei ungkur ku ye pi ku blei shibun yang saya kendu pat hakawe kepor. En yero yu Jesus Christ junom la junom. Amen.